ki parabangit bait bat ki parlo ki bait ngai khublei phi baro haga kerteng ga koridor tam ka jong utrai bat udong pen em jangi u Jesus Christ nga pediang sobhai phi ka ni ka por sha ka ni ka jingi kai ka bawan link ba ka YouTube channel chong ka balang Presbyterian Mauro ka jangi halor ka ni ka phang ka jingkran thlet speaking in tongues ka jinglam prang ka jingkran thlit ka long ke ka baphala bat ka batmai yengi ki badon haki mainline churches lani ki balang ki baladon la khamslem henre shibun ki balang ki badang mission ya ki balatip kum ki Pentecostal churches bat ki charismatic churches kani ka long shibanta jonga jingmani blai ka baja bun sin haki jing seng ki jongki kat ba ka jing shakri blai haki mainline churches ki jongi kalong lingba ki jing ruai bat ki jing duai haka ktien la jong haki balang Pentecostal but charismatic but ka kentop ru ya ka jing duai ka jing ruai but ka jing mani haki wei pat ki jai ktien praying in tongues praising and worshiping in tongues hakani ka part 1 ngin kmi ya ka history but ya ka theology jong ka jing kren thlet ngin Pedro ya ka kitab ki kam ki apostol haka part 2 ngin khmi ayuba ka Bible ka hikai shapang ka jingkren thlit kham tam na ka shithi ka banungkong ka jong Paul shakinong Korin ka jingkren thlit ya ka bala khot speaking in tongues glossolalia ha ka tanrai Greek kalong ka jing duwai bat ka jingkren ha ka ba ki nong duwai bat ki nong kren kim ngau thu ka ai ka baki kren kim ngau thu ya ka jingmut jongki kentien ki bami na shuntur jongki ka juja ba hapen ka jing duai la ne jing mani blai kensan kalap ka jing shit hemmen sim bat kimi ki ktien bat ki sentence ki ba kim tip show ayu ki kren ngamut ban ong baki kren kulmar lada ong kumta kalong kumba kren ben ya ka wei ni ki jing ai jong umen sim bakhot henre na ki jing tho jong ki Pentecostal but ki charismatic hi ki ya thu ba haba duai thlet lani haba kren thlet lani haba mani yo blai ha ki thlet kim ngau thu ke ru ka ba ki kren namar ki kren om da ka jing nang ka jing la jong henre da ka jing alam ka jong umen sim bakhot lada don ki bas ngau thu kadai tang namar ba ki yo ru ya kata ka gift of interpretation lani ka jing ai jong ka jing batai ya ki thlet henrei khambun hi ki bakran thlet kim ngau tho ke ai ki duai lani ki ai ki kren namar ki kren da ki wei pat ki jat ktien kim shim nang i gini ki ktien da ka ba puli hakanu ko school henrei kini ki wan bet da ka jing persat ka jong man se bakhot kamat ka baningkong ka history jong ka jing kren thlet ha ka history jong ka balang kristan umdan ki jing tho ki ba bania shapang ka jing kren thlet nadu ka por hadin jong ki apostol hadu ka basdang jong ka spa snem ka bar pho ki kot history but ki kot jing batai ya ka rukom mani blai history and liturgy kim ya tho shapang ka jing kren thlet ha ka jing mani patba bara ka jing duai shimet henry ki nong tho Pentecostal but charismatic ki ong ba ka jing kren thlit kala don bet ling ba ki shi hajar khandai spa snem panban ki nong tho history kim shimbo record shaphang jong kini ki kedaw ye ka jing ki men sim ha ka por jong utau montanas ha ka spa snem ka ba ar ha padeng ki Quakers ha ka spa snem ka ba khat new bara padeng ki nong bu jong Edward Irving ha kapadeng juga spa snem ka bakhat khandai but shibun ki wei pat kumbaki kedo ka jingkran thlet ha ka juk menta ha ka modern age ka sedang kensan na ka jing seng duai ka balailam dau tau Charles Fox Parham ha ka ta ka snong topeka ka badon ha Kansas hari Amerika ha ka snem khat khandai spa iwei hadien kane uwei ni ki student jong ubakerteng William J. Seymour. Ulalong unong yalam jong ka jingki revival ba kraw. Kabala khot ka Azusa Street Revival.
ha Los Angeles, hari Amerika, ha pedeng ki snem kat kendai spa Andrew, hadu kat kendai spa kat san. Ha ka bakawai ni ki jingja ki bapla, kalong kani ka jingkren telit. Na Los Angeles kilami kinong yala bat kinong hikai, kibala let shibun kiri jong ni ka perthai, kum ki missionary, bat kum ki nongkren conference, bat day kini kibala pen priang, ya ka jihikai shpang ka jingkren telit, keleng kani ka perthai. Kani kamut baki balang mainline, kim pediang ya ka Azusa Street Revival, kum ka jingtre pela ka joblay. Henry ki balang mainline QE, yau so jong ka tay ka revival, haka jing roy jong ka jing yalap ya ka gospel, keleng ka perthai. Kat baki balang ki bami, nagatay ka revival pat, ki kam kmi yau so jong ka jing roy, jong ka jing kren telit. Ki ong ba, ngilit pai pat syakajuk jogi apostol. Ngilit pai pat syakarukom jing maniblay haki tu gipor. Haka baki penon kamru ya ke jing keren telit. Ya ka baki balang mainline. Kila kelet no, kila do no. Lingba kini ki syihajar kendai spa snem. Bon ki balang ki bami naka Azusa Street Revival. Ki khot yalade Pentecostal. Na ki jingja haka sngi Pentecost. Ka jingwan umen sembak hoj. Hagi shispa arpaungut aga kamra kabahaneng. Kajing pen baptis daga ding. Kajing pen ko bor banyalap. Bat banle ki kamba ki bakrau. Ki balang ki bakhamadien pat ki khot yalade charismatic. Naga kenten Greek charisma. Kabamut gift lani kajing ai. Kajing ai lani ki jing ai. Chong men sembak hoj. Charisma pat kawan naga tenrai charis. Kabamut grace lani favor, kajing ai lani kajing le esbun. Kijing ai kijong ublay, ya ki nongbut kijong Jesus Christ. Ki balang Pentecostal but charismatic, kia keren baru, ya ki kamba kijing penkia, kijing tu lupa badi gidak kishin. Miracles, healing, prophecies, signs and wonders. Lada syupait na syabar, kajing keren telit, ka ikum kajing bun ketien ka baklem jingmut. Henry kita ki bakeren telit pat ki ong ba, kadai ka way na ki jat ketien, chong ka ni ka perthai. Kala banlong ka way ni ki jat ketien na Southeast Asia, lani ka way ni ki jat ketien na Kadoba Africa, lani ka way ni ki jat ketien na South America, lani na kino ki ketien, jong ki jat benriu haga ni ka perthai. Kidon palat nyau hajar teli ki jat ketien haga ni ka perthai. But ki ong ba ngikren ya kawai ni kini. Don ki ba ong ba kadai ka ketien beriu haga ni ka perthai. Ki wei pat ki ong ba kadai ka ketien jong ki angel habeneng. Kata ka heavenly language, lani ki angelic language. Kaba ki beriu kim la ban sngau tho. Ka jing batai ka la ban ya per, na kawai ka kenhun Pentecostal syakawai pat. Henry baro ki Pentecostals, but baro ki charismatics, ki menjur ba ka jing keren telit kalong ka dak ka ba khmat jong ka jing yo mensim ba khot, but ka jing san, ha ka jing long mensim. Haba keli, ka mentoy kumno ka ni ka jing keren telit, haba mapi kinong keren ru pim sngau tho, haba mangi kinong sngap ru ngim sngau tho. Ki Pentecostals, but ki charismatics ki jubab kumni. Way, ublehi unsay yakinong batay. Kiban yo ay gajing pensay na ublay. Bat kiban sa batay ay gajing mut. Jong kita giktiin haga jing seng barok away. Ar lada umdan nong batay haga taga jing seng. Kamut ba kata kamday kaktiin jong ki briu. Henry kaday kaktiin jong ki angel habeneng. Kamat kabaar ka theology jong gajing keren telit. Ha kaji kai shong ton rai jong ki balang Pentecostal. Kajing keren telit kadai ka dak jong ka jing pen baptis ha umen simbakot. Baptism in the Holy Spirit. Kihikai bakadai ka jing tray ka baar jong umen simbakot. Second work of the Holy Spirit. Kababut e ka jing tray ka ba ningkong. Bat kata ka jing tray ka ba ningkong kalong ka jing pen kendo. Bat ka jing pen kalakabumut. Ya ulan e kabangit. Kajing keren telit kalong kadak kabak khmat
jong ka jing don ka jong uman sim bakhot haki banget kabamut balada pimpat keren telit pimpat yo man sim bakhot ha ka dok not ka jong pi ki balang mainline pat ki ong bahaka klip mat jong ka jing IT yalade bat ka jing pediang yo Jesus Christ kumu try baru nong pen em ngi pediang ru yo man sim bakhot hagi dok not jongi ki balang Pentecostal pat ki ong bagajing pediang yu Jesus Christ kalong tang kasin jam ka baningkong nagabenta ka jing pen em kasin jam ka baar kalong ka jing pediang yau mensim nagabenta ka jing pen gentang khot sanctification bat nagabenta ka jing pen kubor empowerment ki balang mainline ki hikai baga jing pediang yu Jesus Christ bat yu mensim bakhot ka ja shisenja haka ju hi ka kelipmat ki Pentecostal ki hikai baka ja arsinja ka jing pediang yu Jesus ningkong bat ka jing pediang yu mensim bakhot ka baar kani gadi ka jing per ka ba krautam hapadeng mangi ki ba haki mainline churches bat ki ba ki Pentecostal bat ki charismatic churches ki don kapto kat ni ki balang Pentecostal but charismatic ki ba hamper king ki ba hikai ba lara pimpat keren telit empat tikna ba pila yo jing pen em lani inda ja ka jing rong no lani ka rapture lara pimpat keren telit ka bamut pimpat yo men sem ba khot pila ban sha e no shadin henry ki ba bun nagi balang Pentecostal but charismatic pat kim per king hadu kat ni bat kim penya so ya ka jing keren telit bat ka jing pen em don ru ki ba khot ya ka jing keren telit kaktien jing duai ka ba marway bat ublay lane ka ta ka private prayer language kabatay ya ubreu lane ka breu shimet henry ki wei pat ki ong ba ka jing keren telit ka dai na ka benta barok ko wei ka jing seng bat ka ba ya tay lang ya ka balang hi barok ko wei hatu kani ka jing keren telit ka ja tang gi balang Pentecostal bat balang charismatic kambun sin hi ho oi henry ki don ru kat tu kat ne ki dekhot jang ki balang mainline ki ba yathu ba makiru ki keren telit kini ki yathu ba ki duai telit marway shimet lani ha ba ki don ha ka por jang ka jing duai lang kumno ba mangi ki kristana ki balang mainline ngin bishare ka jing keren telit hatu ka jingkran telit kumba ka jamenta ka long shisha na umensim bakhot ne kami na kamensim jong ubreu na kamensim jong gabreu ngide ben sumar bha kumnongi bishar namar ka jingkran telit kalong ka way ne ki jing ai jong umensim bakhot yau ba ngim dai ban kren ben nang ta ngila ban don ru ki parlok bat ki bahayeng ki bahasem ki badon hakini ki balang namar kata ngidei banda perkhat bha habai kren ya kani ka rukom jing duai telit bat ka jing mani telit ka baki para bangit ba it Pentecostal but charismatic oh ken ki Pentecostal but ki charismatic ki de ki para bangit ki jong hi ka rukom jing duai bat jing mani ka baki para bangit Pentecostal but charismatic ki nyokor haka ju ka porpat ngimla ru ban supediang lut ya baro ka baki ong henrengi de banda yit bat tenju ke ka bakatien ka joblay ka hikai shapang kani hato ka deishisha baki bompat keren telit kimpat yo mensim bakhut hato kamut baki nong yalap bakrau baki nong yalam ratba jaga balang kumu Billy Graham u Charles Spurgeon u John Wesley u Martin Luther kim pat yo mensim bakhut namar ba kim shim keren telit ne ka jing keren telit kalong tang ka way na padeng ki shibon teli ki jing ai jong mensim bakhut gifts of the Holy Spirit ki balang mainline jongi ki pediang ya ka jing keren telit kum ka way ne ki jing ai jong mensim bakhut kum bala tho ha ka shiti ka benung kong jo pol skinong korin kilen nong khat ar bat khat sao ya ka bang ngin sapet ha ka pat tu jong ade ka jing hikai kamat ka balai ka jing keren telit hakikam ki apostol ka kentien Greek nagabenta ka jing keren telit ha ka testament ka tmai kalong glossolalia
Kani kawan na ki artli ki ktin glossa kabamot thalit lani ki jat ktin tongue or language but la leo kabamot ban kren lani ban penmi jing sawa to speak, talk or to make a sound. Kaktin glossolelia lani jing kren thalit kapau tanga ki artli ki kitab jongga testament ka batamai hakikam ki apostol but iwei korin. Don ki nong thọ Pentecostal ki ba ong ba kapauru harom prala nong ga dekat arpun riu. Nrei bun ki start Bible kim pediang ya kani. Hakikam ki apostol nong ga ba ar ki shispa ar paungut ki senranu Jisu ki lelum lang hakakamra ka bahaneng ha Jerusalem. Ulawanu mensiam ba khut halor jongki bat kila sedang ban kren dagi jat ktin ba per. Ngan puli lenong ka baar ki dekat nyau haduk hadway. Barok ti kile kendet threat kabamut barok ki badan hangta Jerusalem. Kile kendet threat bat kila sngau pala ki day ong hakmi kini barok ki bakren kimlong kinong Galilaya. Kinong Galilaya. Kumno kila ban kren ni kini giway pat gijat ketin. Kumno tingi yo sngau ubriu barok halaka jongka ketin ha kabalak hayangi. Ki Parthia, bat ki Med, bat ki Elam. Bat ki Bashong ha Mesopotamia, ha Judea, bara Kapodokia, ha Pontos, ha Asia, ha Phrygia, ha Pamphylia, ha Egypt, ha ki pang Libya, ha jan kirini, ki Nongshong Basa, ki ba na Rome, ki Jew, bat ki Balakalaniam, ki Crete, bat ki Arab. Ngiyo sngau, ba ki daya kren, ha ki telit jongihi, ya ki kamba pala chong ublay. Kibreu ki belai lum ha Jerusalem ha katu ski Pentecost ki dei la kumno na ki khat santeli ki jat ktin nadu than mi ngi ka dureu Mediterranean hadu ki than Persia nrei barok ki sngo thu lut ya kata ka bagi shispa ar phongut ki bahaka kamra ka bahaneng ki kren halaka jong ka ktin ha ka bala kha yaki namar kata ka don ka jinga per hapadeng ka jingkran thelit haga sngi Pentecost bat ka jingkran thelit kumba ka jamanta hakikam ki apostol nong ka baar ki breu ki bana ki jat ktin ba pher ki sngo thu shai kadar klemdon kam nong batai nrei menta pat ki bayo sngo ya ka jingkran thelit kimla ban sngo thu aga ktin la jong ngamut ban ong ba kimla shu ban kran thelit menta Henry ngamut ban ong baka rukom kren telit menta kaya per ya kei ka bala tho haka kitab ki kam ki apostol. Ngi im menta ka juk social media kabala ban pen priang ya ka jing kren bat jing duai keleng gani ka perthai. Henry ngimpat yo sngo ya ka no ka jing kren telit. Kaba ki wei pat ki jat ben riu ki sngo tho lut nadu sedang hadu kut klem jing batai. Lese kalaru bandon. Henry ngampat yo sngo ya kata. Baka wei ke jat ben riu salon sar kan sngo tho ya ka jingkran thelit kumba kila sngo tho ha kata ka sngi Pentecost. Kambun hi ka jingkran thelit ha gini ki sngi kalong ba uwei un kran thelit bat ki wei pat kin batai hangta ka sawan ka jing sngo tho. Kani kamde ka jing sngo tho ya ka ktin language comprehension. Henry kadai ka jing sngo tho apo mensim subjective understanding kabaki sabatai pat ha ka ktin pat ba kabala bania sngo tho lang ha kata ka gseng ha ki kam ki apostol nong ba shipau ka jingkran thlit kala jaru hau Cornelius bat ka yeng jong u ki balong ki gentle ki ba ningkong balong kristan ha ki kam ki apostol kala nong ba khat kendai ki senran jong Yohanes nong pen baptis ha ka snong Ephesus ki bala pediang ka gospel ki la kran thlit habaro laisi na ki lenong ar shipau bat khat kendai ki kran de ki jat ktin languages ki bakim pat nang mensua Henry kabaki ba yo snow ki so thu shai kadar klem jing batai ka jing kran thlit ka ba menta pat kam dei ka baki wei ki jat ben riu ki so thu dei na mar kani baki balang mainline ki jongi ki kali balai baga jingkran thlit menta kamlong thik kumbala tho haka kitab ki kam ki apostol lara kalong kumaga sngi Pentecost
Balai baki wei pat ki judgment riu ki dang don kam ya ka interpretation lani ka jing batai ya ki thalit. Ki Pentecostal but charismatic ki jubab bai ka interpretation lani jing batai lahi kaite ha iwei koren lendong ka bakhat ar bat khat saw ngiru ngi menjure kata. Lada jubab na iwei koren khat ar bat khat saw upol pat ukren syai hang to ba ka jing kren thalit kalong tang kawei na pareng ki shibon tali ki jing ai jang uman semba khot kawai hapring ki shibon ki jing ai upol hikairu ba ombaro ki bakran thalit ombaro ki balong apostol ombaro ki balong prophet namar kata ka jing hikai ba ki bam kran thalit kimpat yo uman semba khot kamya dei satya bat ka jing hikai ka jang upol ki balang mainline ki kedauru ya ka jing hikai ha ka shtish ki nong rom kalanong ka pra ki khot khat saw hadu khat riu snap bha yagani namar kat ki balai lam dau men simu blai ki ta ken ki long ki khonu blai namar phimshim la pediang ya ka men sim ka jinglong mrau pat ya ka ban shapting hendrei phila pediang yu men sim ka jingting khon dau bang ya yam kerpat aba ko pa utau men sim hiken uya pla shai ringkat bat ka men sim jangi bangi long ki khon ublay kabamut kita ki balai lam dau men sim ba khot kita ken ki di khon jong ublay bat bangila ban khot yo ublay aba ko paru kadehi dau men sim u jong ublay deina markane bangi bo ya udak jingkli ya ka jihikai jong ki Pentecostal bat ki charismatic shapang ka jingkran thlit hot bon ki ba haki balang mainline kishu ngap jar khnang bani suk para kristan Henry ka jihikai ka ba syai jong ka ktien ka jong blai kalong bakat ki bala pediang yau Jesus Christ kumutrai baru nong pedim ki la pediang ru yau mensim bakhot haki dok not ki jong ki bala pediang yau Jesus Christ mensim bakhot yuan ban shong haki dok not ki jongi indwelling of the Holy Spirit namar de dau mensim blai bala pen khayangi bangin long ki khonu blai ka jing kran thlit kalong tang kawei na pareng ki shibon ki jing ai jong men sim bakhot nangai kini ki barok kelerap ban pensai pi para bangit bait bat parlok ki bait kidang don shibon ki bangidang dei ban beteng bat ngin sa kran shu sapang kini hakapat tu jong ade jing kai tu bleun kur khui ngilang baro na ka benta ka buram ka jong blai amen